Ka buram he bat ka jingo barok ni ai shublai. Ublai jingi long babha. Ublai jingi ulong ba I yangi. Ublai jingi ubalai bha yangi. Ni long kumne fi long kumne leng ba da ka jing isnai shublai. Ngin ai ka buram ka jingi ro shublai baro. Para bangai ba I. Uwai puai baro. Nga ai kublai I ifi. Ki paralok para jor ki men ki para. Uwai puai jong ka kapor. Ha ka kerteng ba tiang tam. Bat ke baim ke badan bor jong try jong bo ulang Jisu Christ. Kene ke por ba menta ngine shashkor ba ngine puson ye ke kubor ne ke kchin ke jong try. Ha kene ke por ba menta ba ngine puson ngine perkhat ke kubor ne ke kchin ke jong belai. Ke benta kalong ne ke gospel jong Wionis khat saulunong de khat ke ba khat san. Ki kintin ki ong kum ni ngap. Lada pi janga tu sumar ye ki hukum ki jonga. U Jisu ong yengi ki breo. U Jisu ong yengi ki banget. U Jisu ongi kita ki nong bud ki jongo. U Jisu ong hangi ki breo ki kintin bo u Jisu say baru ai yengi ong ba u kren yengi u ong yengi lada pi yanga lada pi yanga u Jisu ong bat to sumar ye ke ai ke banga hukum ye fie. Para bangai be yet yelade. Pe yelade keli yelade. Bishar dalade hatu pi ne em yo Jisu. U Jisu ong ye fie. Lada pi yanga hatu pi ne em yo Jisu. Ni ne em yo Jisu. Pe yelade lada donna pedeng jong pi. Kimpat yo Jisu de no yo Jisu. Yo Jisu. But yo Jisu. But u Jisu ong lada pi yo. But tu sumar ye ke ai ke bau hukum ye fie. Ong na gospel jong Lukas chipeu lunong na khat ke ba ar pumyaw. U Jisu ong kum ni kintin ba ka hukum ka jong ubelai. Ka hukum ka jong ubelai hukum yingi. U ong ba men yo try u belai jong me. Da ka do nut jong me. Da ka men sim ka jong me. Bat da ka jingmut jong me. Bat da ka bor jong me. Bat u paramarjan kumbai lade. Snap u try u ong yingi bangin yo u hukum yanga u hukum pi bangin yo da ka do nut ke ba syapa ke ba yar ke ba jeliu ngin long kita ki periban sai klit jing ong krom chu ban yo try da ka do not but da ka men sim ke ba ai tilut da kata kemen sim ke ba ai tilut ngin yo belai bat ki bor jengi ngin yo try da ka jingmot jing perkhat jengi ngin yo try bat yu paramarjan kombai yelade kaumut bangin don kemen sim jang jing singo sun ai yeke paramarjan kata ka jing ong u Jisu yanga ye pi lada pi yanga tu sumar yeke ai ka banga hukum ye fi ublai u hukum yengi ki breu ublai u hukum yengi ki bangai ublai u hukum yengi kita ki nongbut ki jong o kumba u hukum yo Petrus u syekri jong utrai but u longru ta u apostol jong utrai ye ke baang na gospel jong Wionis ar pawela nang nakhat ke bakhatsan u Jisu ong kum ne ko Simon u khunu jona ko Simon u khunu jona me kham it ma me yanga ban ye kine ki e baro u new brew jong blai ong pat try me tip te ke do not jonga me itu te ke men sim jonga balai me pat menang kali ko try u ong hoi kan rat nga ya me u Jisu ong yu tupsa yaki kon lang berat ki jonga laisin u Jisu ong yu Simon Petrus hadu sngusi pin em balai bo blai kli hadu laisin yu Petrus u blai tip ika do not jong Petrus u blai tip ika mensim jong Petrus u blai tip ika jingmut jong Petrus te balai bo blai u kren bo ong I hadu laisin kadau kolong ba namar ublai usnyo ba namar ublai chem snyo ba lading say do tlik jongi ban ong hoi ken rat Jisu nga yeme nga kongu yeme ngan syakri yeme ngan le eka menjome
ublay usnyo baha kata da uthlit jonge ngin pen benar bangin ong ieit ye me try Jisu ong ye lada phi ye o lada ngi ye o to sumar ye ka ai ka ba hukum ye ngai phi ke ba ye oblay sumar ngi ke ba ye oblay sumar ye ka ai bo blay hukum ye nga o hukum ye phi. Okey para banget beet. Nginget yo Jisu. Bat kata ka jinget jeng yo Jisu. U Jisu chem singo ba. Bat u singo ba ke bangin le te. Ong ne ka Jacob ar khat nhau. Kum taru kata ka jinget. Lada ka amdan ka jingle. Kalong ka bayap. Kum bangin nget yo Jisu. Bat kum bangin ong ngi yo Jisu. Ngin sumar ya ka ai ke bau keran yang ai pi ke kecin jo belai kala keran yang ni ke gini ke kecin ke Bible ke kecin jo belai u boleh la keran yang ni u boleh la hukum yang ni nginget yo bat ngin le ka mon ke jo u bakan taj ka mon jo belai u pen snew yela de ong Lukas nyau lenang dekat ke balai peu ke bang ki parisibat kerusat ki kentaj ka mon jong belai si ka ban snew yela de ngap ban kentaj ka mon jong belai ni pen snew yela de ada ngem den pentaj kentaj ka mon jong belai ka de yang ai pi ban le ka jing le ban le ka mon jong belai ka ba hatam yang ai pi ong Efesos riu lenong khot ban riu kolong om da ka ba syakria khamat kum kinang pen snew bai ki breu henry kum ki syakriu kris da ka ba le ka mon u belai nadu ka mensim ngap kum ki khun ke ba it ki jong belai kum ki khon ke ba sus pa ke jong belai kum ki syakri jong Jisu kum kita ke ba i yo belai bat sumar ya ke ai ke ba belai hukum yang ai pi u belai hukum yang ai pi bangin le ka mon jong o nadu ka mensim jong ngin le ka mon jong o belai ya ka mon jong belai ngin ko ngo ya ka mon jong o belai ngin le ko kin men ki para ki ba i yo belai la da pi i yo belai to shun ya ka ba snew ong kitab jingruai sam khandai pniau da khat ka ba shipel pi ki ba i yo try pi kita ki ba i yo belai to shun ya ka ba snew kan dia ne kan ja ba snew barok thaislun ki baning kong san lenong da khat ka ba ar kong to pin kan dia no na ki kan ja ba snew baro kan dia na kan ja ba snew baro upol apostol ong shikanong rom rakum chu what I ba on job eme ka ba snew hari to job eme ki ba snew bat da ka ba ba kata ka kchin jom blek ong nga lam nya fi u Jisu ong ngi hang ne lada phi i nga to sumar yeki hukum ki jonga ko ki khun jom blai ko ngo yo Jisu ka ba khamba bat ka ba batam kadai ka jingpen ko ngo yela de how try usamwel ong ba hakmi ka ba khamba kadai ka jing ko ngo hakmi ka ba ko ngo ka khamba ban ye ka jing kenya kadai ka jing ko ngo ka khamba repen ko ngo yela de how try I yo belai but sumar ye ka ai bo try hukum ye fi ka ai bo try hukum ye ngi sumar yela de u blen ker khui fi un ker khui ngi kene khubor ke belingkot ha kene ka por ka bakenta ya kwa ban duai menta jing pi ya kwa ban kershan ban ka jing duai na menta jing pi don na pring pi ke ba I yo try don na pring pi ke ba I yo belai don na pring pi ke ba trong ke ba sliang ban le ka man jong belai don na pring pi ke ba trong ke ba sliang ban shekrio try don na pring pi ke ba trong ba sliang ban bot yo Jisu don na pring jong pi ba trong ke ba sliang ban im na ka ban tau try nyan kershan ka jing duai na ka ban ta ka jong pi ha ka ni ka por ba menta nyan duai try nga ai ngo ime ablai nga sngau ngo ime kan rat be e jonga ablai lang bag ni khubor tme bengyo sngau ko try kami ang ablai la da pi e jonga sumar ke hukum gi jonga try ni pen benangi e jame ablai ai bor ya rap yang men sim ba khoi nyen ya nyen em kat kom ka mon ga jame ablai bangin le ko try ka mon jame pa pen syai bor ni akan rat Jisu be ngila ban le ki e ke baro ha to pen syai bor ni ko Jisu be ya rap le me ki kon ke ba thrang ke ba sliang ko pa ki kon ke jome ke ba thrang ke ba sliang ko pa be ban le ka mon jome ai bor ki ko try Jisu be jonga ko try ki Jisu be nya duai ko pa be ya rap ban isnai ban ya lam le me ki kon ke ba I ke jome bat ke ba I ke me Jisu blai jonga try men ya lam ke blai jonga ko Jisu be try Jisu ke ba thrang ke ba sliang ban syakri mer kum jo ker khue ki pendap ke lang ba ka bor ke jomen sim ko jome ya lam ke lenti ke badai biang bat ke baka jing babe kan om lap shu ke try baken om babe shu belai jonga nga ieit me try ni duai nga pan kene barok kerteng Jisu hala kertar ude
Amen. Amen. Utrain kar kui fi un kar kui ngi barok lang jong ni kapor. Ka kenta bat ngin se kenduk pat hakwe pat kapor ban ya shashkor ban snap ika kubor jong utrai. Ublen kar kui fi namenta kaboram jimo. Amen. Amen.